Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kalabu ya kejala Jakhlia kejongi. Ha kita ki kata katup. Kabala kentup ya ki weipat ki kendai teli kejala dari India. Kamu dan shipau teli kini kejala ki barit. Bat kini ke tanah samari. Kapan mi ya kata Kaei-Kaei ki bom itanat ki bom snotanat bat ki ba snonaran kom nong song snong jong kani ke jala ka bae nagara ka ri teple kani ka ba kren ye ke skintin ye ka hok kai ka laja ade ke khana samari ka ba mi nadu snam arjar khapra terter ngibat ye ka kerdan syatrai hakal yang juga puli putih ngibat ya kekerdan ke basyatrai hakal yang juga kot kakia ngibat ya kekerdan basyatrai hakal yang jong karep karyang ngibat ya kekerdan ke basyatrai hakal yang kaba pinsno lengo hakal Khuid ke subah teng yong ngi ke jat penriu ka balek Khuid le subah Hynrei ngajong ye ka jing shisha ngimla ban burit ni ju sultanat ban Pynkhuid nong shoga Christmas baro shisngi ye khang snong Hynrei ke ka ja kalong tang janmi ujo kajo kabriu ke baro sensar kisar men sedap men sngi ban Pynkhuid aga jo ka janmi mo paket kuai paket secret paket chips nyebrat nyemdon keding salia kata keding jing shisha kaba lapau tengkren akmat jongkari India ya keding long jingman jongari kejala kabagi kejongi batte nomor kata habangi i yakini Kaei-Kaei paro nyebu ya keding kali ngin sno sana layu ya kejala kaba menswa kabala penanam nayadin sampo tulikisnam haga jakal bakanang kio na koi ka kerdan segoi ka kerdan kanang hiar penban syaduk syatrai bat ngidon menta syatrai bamdon jakasu banginang hiar kaba sa ingi kalong tang bangin syuja rengai balengong jak rengai namor usim Solomon wang ikni kentin kari berkejat penriu ka bondon ka jing ijngai kan sa syuja renai kari berkejat penriu ka bondon ka jing ijngai kan sa syuja renai gini kilong ki kentin ka jing shisha bani i ye kita ki dor kadar batang sampos slam ni ko mengila dono pai seka akor ka burom ni yo i pai pa ya ka jing shisha i sangsot pan pe le ran pan pe ya ka jilong jimam jong ka ri ba ka jat pare ka jong ni i kren ya ka jing shisha bade ha bangi pai chikni ke ke baro ni ong ngin le kumno kai ka daba bagalong kumni bat ngimla ban len ya ka jing shisha bangi pai pan jubab ni syam ka jubab haba keli balai ba ka jala jangi ka hiar hadu khat kan ni kawai na ke dawa hi kalong haba ni balong do thala ya ka sinsar ka khadar kata bangi tep boro kata ka politics but ngade way ubamju ubatat pan snap ya ka politics namar boro ni ju snow oh ka politics ka de ka Jakhlia ka politics kelam ka pisam long banyak keren Hynrei ka jing shisha kalong ngadingi pai ka politics naga nongrem jong ka ktin ka jong play ngin syam ya ka jing shisha aga bau play din muladak pan pelong ye ke baro ngimla pan klet bau play wala pan kop haubri pan pet pan shisha alor ki jing penlong ki jongo play ki bolong ki bahasa pada ita kata us im David wong kuno ubreu lo mayu ba me kan mau yu baru kono breu ba me wan khmi yu
Napa mela pulong yu tang kendiak kampok ban yu play. But how you priu? Mela bu ban pek ban kni ban sensa. Halor ki kam ki kti jong uplay baro. Kata kata ke jingmut kapa shisha jong kata ke politics kapa long ka sandur ke jong uplay. Kata ke pekentang ka kam kapa don burom. Badai hapangar kuson ban pek ban soto naga nongrem juga ktin ka jong uplay. Nasoong pat nasongi barden ya cekmat kajat penriu ka Donkam ye kajat penriu ka Donkam ye pi barden patay naman kata ngisemi cekmat panai ka kti kaman ka kti kadian namal ki perlok bayi lada haki yang ki sem ke jongi don kanu ka pajabo nanget don ban suyat light na kata ban sya bagi yang yang tu ke jabak beton la kalau kamera ki kampung ke jongi bat kai ka bangamut panong kalong ya ka Jakhlia Donkam ban Pynkhuid deinam deila ya ka Jakhlia Donkam ban Pynkhuid tamla ban Pynkhuid ya ka Jakhlia Donkam da Kaei-Kaei kaba Khuid pan Pynkhuid ya kaba Jakhlia yang hang niam dei pan mau panong bau ngi tiki bahap em ngetip sai ngi paro nyopu sa poin san khandai ke jala jongi ke ba kam le di Kristan in jong play kong don bahap em don away ru au nong pop ba den ne nong pop ngi long ki nong pop rei ngemla ban pet ya kani kata ka politics kabalong ka sandur ka jong play kabalong ka kam ka kentang kabalong shibanta jong ka jingem jong aba jong pi nado nalayin ka politics ka don habi kran sapang ka sinsar kada kabau kpa ka kni oble la punkop haki ta ke ikhtiar ban pek ban suma yala ka jong ki khon ki kti ban sandur yaki nagamanta ka lawai ka snan ban pentikna yaki ya ka pune putri ka bit ka biang bana ke jing sumar ka biang haba ki bang ki chitom bana ban lam yaki ka lenti ka ban long ka jingkremen yaki reja ayu ake long yang long sem ke bau pa ka kme kim don su ka jingkit clear snow si ka nong ye ka ka we ka khubor ka statistics ka ba kren chapang ka ni ka jala ka jongi sapoi na ka chispa haka jala ka jongi kide ke long long sem ke ba ka kme lani ka kentai kapan shimti ya ka kamram ka jong ramba sapoi na ka chispa solaran kari ka bangyong kari ka babon na tenjongki ke ba kam ya di ke de Kristan hakarian dia borokawai kat no pite katsal na ke chispa kede kita ki longying kaba lakhot kita ki female headed household longying kaba ka kentai marwai kapan pet ban kni ya ka yikasam ki panlok ke lada ki longying long sem ke jongi ki long kunta ke ki babha piknik nanti kesnong ka thao habon ki rangba snong kinong punya kesnong kilong gibam don ka jing kekle kesnong ka thao kabon tangga kunrum kanram haki balang ru kita ki pat ki pra ki balang dei namar ki kom kita namar ngim sim pendon kam hak bani ban pendon kam yau tau lakam ban sinsar haka rukam ka badai katno tam ya ka jala katno tam ikiri bar ka perthai barakwe ka bangi bonsin ladang ngim sinsar hak ngem pendon kam hok ya tak ikhtiar kabau blai labu aga bede pakai sinsar khada kabalong kabal kentang kabal sak kabal ka sandur ka jong blai mano bashiton shiton mangar rofi di pata dai nomor kata ngimi shakma bat habang ngimi shakma nyong yakani sampo tulikisnam kon ka jala ngelayat tang bangimtip shano ban poi
ngila ya klam tip shno ban poi namar shimladon ban kren ya lani ban yu ya ka life ho ka so ho san ho slam dai namar ka daw abang imi shakmat kum ka party ngimi rengkat bat kata ka jing yu i jangai ka bangi don pakai jingi jangai ka jingi kolong ban penempat ban penpapat bat ban penkeladur ya no ya kani ka ri ka ba ka jingi ya kani ka jala ka ba ka jingi nak benta jom no nak benta jom ki khon ki siu ki jom nomor mangha ma phi hang ni ngila ya pa ngila i ya ka jinglong jman atong isha ni hon banyo i ya ka ni ka ju shika ju abangi i menta ya ka jinglong jman i sangsot i shokai ban pai ya ka ni ka jinglong jman ha ni ka jala ka jongi kai ka bangi de ban le na soban ai ngo yo play bau ai han ka party ka jongi ban bu ya ka ta ka jing i jangai ban penem pat ban bha pat ban penkaladur bat daga pasmu sorong ni mi shakmat ban orlong ya kata bat ban orlong ya kata ni don ya kata ke thong na ni na panong kata ke nongrim bat ka wei na ke nongrim ka ni don kalong ya ka ban wanra ya ka sinsar khada ka ba bet ka ba khoi namar lada kamdon the sinsar khada ka ba bet ka ba khoi kamdon jimut baga party ke jongi kami syakwa nai namal bangi snoto biang ban pai syakata kata ka jingi jingai ban penempat ban penbahat ban penkeladur di Donkam ya ke nongrim ki baskam tak wei na kita ke nongrim kalong ban wanra ya ka sinsar khada ka ba bet ka ba khoi en kombangi te ngidon hakan kari India kari jong kesinsar paipa kaba ngaban ma phiki paipa ni don yak ka bor nai kaba sosi kalong bonsin kata ka bor ka jongi kalong kaba ngi jupon kam tang sisin samsnam baja kata ka boru teng ni lapan kalata dorno ya kata kan mau piperlah pa ini bau ni ubreu ke bau play lo thau ka dur jong uhi o labu yang ni kandian kampo ublay kata ka ka kandan ka jonga ba jong pi kum kita ke jing thau ke ba kodor ke jong play nai ka ba sosi kalong ka ba ngai i bat ka ba ngamat hi daladi ka ba ki por jong ke election ni sya ban perlong yeladi tangkum gamar kemata kamtat ban yaga shikantin kwai larang iyo san hajar ashis hakataga shisin tanglong tang shi hajar aga shisnam divide yu shi hajar do lai spa anrupusan ni kamtat mangi ese ban yu kwai shikantin ni lapan hiamdo dia kata kador kabau play lampu padai nomor kata ni smoto baga Donkam sesisin bau paipa on smoto ya kador jongka long bril man bril but kom ka party ni mi shakmat ne bang mi surop oi bakwa ban mi susurop nei ka play I ko ki paipa abalap welcome mi ki lainut the officer jong kalok ayukta ki bayeng ban yele prasha ya kajing bamsa lawenga klem kan nongrim kaban kabag sarkar kanong ba day nakin kin daw ni weng nakin nongrim kabag sarkar kapan pa ki bam don nongrim AAUN padai naman kada daw ngila tho shiti ka sarkar bahkan thong yang yaki mereka sarkar kaida hukum ni berkumtai haduk mentah jadi nomor kata kombangi lagi ya reservation policy kapalang kawai nak kimat rekam haga por pengilap election
Namal ngi yong nimde ka party ka bachuyeng tang benta ban mi tang banyalap election. Nangi lo ka party ka ban yeng ya ka ban penem penba ban penkala dor pat. Kalau ka party ka bangi trang ka rupa ka siar ngem don banai. Nai kaya ka bangi trang bat ka bangi angnot kalong bangin bat ya pai pa ban khlepat ya ka ri bat ka chat riu ban ya lek persya ya ki jing duna badi ki jing deko bangin yang sesisian pat kum kecak penriu kaba hagi por ki mensua kaba kiri ki jong ke perthai ki tip ya kecak penriu ka jongi tadai na marka katao aga por bingya ki ek reservation policy ya ga taru ngila kren kmat juga sarkar nrai ka sarkar kamchun stop padai na marka katao ngemban se ngi hapan mek supai pa namar ka bor haga sinsar pai ba kam dei hagita ki ba shong agi shuki deu pai ba obla ji ki ban pen shong hang dei shuki bakin sinsar ho ken le ho naga benta ka bha ka mia ka jong na ba jong pi leila da ki kem le ka dei ho ban le shu pai pa pada adin ka jingmi ka jong pai pa bagai sarkar tahap ban pendam bat katungnya tu expert committee ka bangi dang up kum ka party bangin yo ya ke ke bapha ka ran mi ka ban long ka jing mentoy ya ke kun somla jong tani ka jala ka jong klam da pet shilang kmat yano bat hakani ka kenti sa shisien pa ngem ban se ban mi sakmat ban sepiki paipa bat shwa bangin yakhi persya ya ka sarkar ka ba mutlaq ka sarkar ka ba menteri ka sarkar ka ba shule donbor ni kwa ba paipa un snoto shai ka ka lok ayukta kombo paipa lo snoto menta ka ka reservation policy hakani ka janmi menen ha molai ngila penshai paipa menta kini ke jamit kubre shibon paipa wa pikloi panwan pan snap ya kini ke jing shisha kanang ba pinom long ke bachusha yalam bakla ngem ko panyalam bakla yu paipa ni burom yo ya pigi paipa ni long ke chai penriu ke bakodor ni kwa sesisen pat pan penyo ya kata ya jela ke jongi pan wanrah yang ya nam berkepurom bat hagi jingya khiru ngenya khiru da kalenti katkum ki an balabu daga sarkar India bat kami lenti ba ka sarkar kan penbek ya ka jing duna kan penbek ya ka jing bakla da kalenti ka badai lam komta bat ba bai long ki balapan khe banyak kun persya ya kita kiba persang bande donbor ya ka hok ka jona ba jongpi tang kini ki kentin papa khoble shibun kan ma hu ki jing doi bat na kwa shoban shom bang